Play pi baro, ipinang subhay pi sa piyit kami, bat ki kubor baman kasngi. Ki arteli ki thop jing ruai kabla ai kerteng ling a but let me be there ya kabla ruai da uba Stanwell money but kong iban ri singli la pelat pai ba henin kesngi Habameri Resort Klai Hari Bohoi District. Ya kitei ki arteli ki thop jing ruai lawan ban pelat pai ba da uba S. Marsing Assistant Commandant ke 6 Battalion Umran Yang Bernai haringkat ke jingdon upa AM1 Prangs AM Sirdar Karat Nongpo lembat ki wede ki riu rang ba jong katei kathan. Ya kitei ki thop jing ruai, kitei ki arngut la let ak hakkeleng ki jaka hapo kari khasi jantia bat ki pat ba ki la ru ban pet haki mobile jongki ling ba ka YouTube kabala tip gum ka PNS Entertainment. Kitei ki riu rang ba ki bala pelat pat ba hakatei ke sngi ki la ai ke jingya ro ka ba kraw ya ba ro ki bala don benta ha ka ban penbet penbiang ya katei ke jingruai na lor kata ki la kenturu ya ki ba ki dei ban nang ya chakmat bat ban trei shitom knang bakin nang kieu ha katei ke sap ka ba ki don. Nakalyang kitei kinong ruai, bat ki baladon benta, banyarap hakaban penbet penbiang ya kitei ki arteli ki thup jing ruai, kila kentu ya ki pat ba, bakin kershan lem ya ki, bat kata kalong, bakin pet ya kitei ki jing ruai, kabakila dep ban pelat pat ba, ha katei ka YouTube channel. Men sim ngaling ha men sim ngapisa day namar jongpi shisha day namar jongpi kabar sa kan mau ha ka bang yanayo balstay ya kada kecing ruai kamasir tundan kecing ruai bukit tibot kecing kublai kerpang syai this even recently but kiperti shisha ha men sim ngaling ha men sim ngapisa day namar jongpi shisha day namar jongpi shisha abang ape ya durbabril jongpi ngasho ching i ladung ne shai kasni halamar we ngam nang ban le kade kecing trash tam bijoti kecing minat bijoti how to come hok ya sab katalan kebakidan aku apilala tunni ya kade kecing ruai kabasut na kabket tibot apren jongi ngayal de kumalon de ya ibandri bagang tip yo au bi joka jingruai enrai ngolong por pusat na kado kata ban segap ya jingruai tentang buat jingruai bang sutu ya ketendro nasgap jingruai jadi kita boring country Bhutan Burma Nepal ngasai snap ngasutna ngayit komno bagalong jingruai jadi kaptan ni jingruai tradisional sama bagiam ni kakta ado kakta kairap ado kakta yang beri undre kabak akmat yang beri sotna kalau tang ban sew tunna indre kajing ruai kalau kaba ubriu
umla masutu. Om dai tak sur, om dai tak disap ndak jeka. Kecirwai. Kairap jadi bankan mau, bantip jadi pori balalai. Kairap bantip jadi kumdong ini ya begini kisi juga ada kipor begitu nggak kompetitif. Ngaju mudur kumnela ka perthai halam se jonga kashle tangda jing e kumno happy ngan play ni ban ong habi di pat kene ke profession ten habi ye kran hakikan ublei u thau ni la ka jong majong kadur bat la ka jong ke jumut jumhat la ka jong majabi bat kumju ki kam kilong la ka jong majong ngimla ban ong ba yinle ko ikam ni ninde lang barot regin la ka jong masap hakane ke por ka muntang ka e ka mut ban ong nam de kini samla ke jungi ba pinang e tul semat ke e ka ban kam kolong sange no ban siap king ke e ka ban ja ka basniu lane ka bakla ngomong basniu ka bakla sange no ban perhat kita barot hari ke e ka banga mut ban ong tolong ki basdang ban pe na ka phang ka ba phanai ka ba phang jong jingjok ka ba phang ka ba wana ye ki wipat ban pelong ya ka jumut khat ki ban yi ya ka jingtu ba ka jimut jongpi ban penyai lenti ya kata ka jingtu khat ka jongpi ha ka ba deibian knang ba baro kinyo yaro nam ta jongpi ban kamkut anta kane ka jing persyang ma jongpi ha ba pi persyang kane ka nilam ni pi sa jing penjanai ban kunjuru wat num yino ha preng ke jet lenti jongpi namar habas dang hi bat banyo ya kata ka thong ka ba pidun jingtumu ken mau kam dei ka basuk kidon tang ki syak sudah hari kita ki syak kidon pelong ni pi bonona e ka dur ka batmai ka dur ka ba kiwi kinyo ong ba kiwi kinyo yaro om dei tang ya pi ya ka yin ka sem ka jongpi ya ka snong ka thau ka jongpi ya ka it ka hima ka badan ka ba dei ka jongpi bat kham tam ni ka dong ni hoi bro koi bat kumju ya ka meghalaya bat kali kasih kumju ai ba kita kipaya kita sekarang kita buat jongpi kipaya jong ngejingi kipaya jong ngejing kersan iwe bat upaya jong ka jingsanya ai ba kumi upaya ulong sisa upaya upas kama ka halam se jonga kashle tangda jing e kumno happy ngan play Nun ngaling ha do nun nga bisa day namar jongpi shisha day namar jongpi shisha ha do nun ngaling ha do nun nga bisa ka jingwai love song ka ba mala compose la kham slam de lomba kala kham slam artat ke nomor ba ini i miss bandri singkli mo i bandri singkli kwa ban pen i sa kasap sing i nomor ba yong ba nga kwa ban roi de ila karpat nga tuna kata kata ke nga ailat mai i ba in roi mo de hadin ba ila de roi ru yong ba nga kwa ba ngan sim bentahi mo ba kum ka actress sakane ka jingwai de nga ongkap yang la ban le kata de kata nga alat lagi baik sih kan kecikuai kau nak keras kecikuai kita angkat kecikuai sini mau apa belum usin rang mau usah sini yang kata thesam lah dia apa usah sini belum unut kan bertempau yang kata sini jadi sulang a marwai jadi nak kata bangsa saya keteng roi kan kecikuai ka leng a kata kicing hakini kisini jangi minta kamtam ni ki barwai kicikuai kasih mau idon sipun ki namar ba ngimla su bandi ya kini ki jingwai sungi kumba long ki por ki bamswa namar ba kala ami kini ki pen right ta ki memory card kala don kini ki jingya kopi te kini ki jingwai te namar jongpi shisha abang apa ya nur babri jongpi nga shojing set rokimnya sio long kat baka pai report sungi kini kecing wai kala long kam
pun mo kawai ke jingwai rum upload video hajar pan studio tentang tadi bangile gitu ki music tiba kini tiba ya pagi ni keyboard kita dan tiba apa kapoi do khasan hajar de bangin shoot ya ka video ro kala lut bahai ke nomor ba kawai ke music video ro ki ban pendit biang ke music video kala poi ka arpo hajar ane ke batan ro khasan hajar de kata kan kadi kecing jungi dekat ba kajing mi hadin bangil adep ban pelai kene kecing ruai pade kam don kan juga kata kajing mi lada kam don ke bawan napo YouTube lete ngaprai ka yang bangin pendi bayar kata ka baik try ke seblut resi ong ba kade na mata bangi sngu tunat kene ka kam bangi it kata ka sap ka ba uble la ai ni tingi shu pendon kam kene ka pen i lai jong ma ke jungan ka leng jungan ka long ba ban kong kecing kersan ke baik ba mo bakin yarap ya ka ban page kene ka jing ruai kene ka YouTube channel ka sini ka official YouTube channel sini ka ba ka teng ka PNS nomor kumbang ong ne ba kam don suka jing mi nak nok di benta rai na stang ka YouTube de kata hi ka bang akwa ban kerpat iki bakin yarap ban share kene ka video ban like ban subscribe nang ta ban aji mut ru yang ya ka tu ka channel ka jongi de ngakerpat ru ya ki ni kisam lama wala dangi dan spun kita kising ero kan rek kim dei pada banduk mensem ma kita ban penpau ya kata kasap ka jongki le sengim la ban tip ya kata ka bok jongi le se kan no ka sngi la ne kan no ka por ka la ban wan ra ka jing mentoi ne mata ka jim jongi menta bangin yo ya kata ka nam ka burom abang ile ka kam abang tristom te ka don ni kata ka ba mi mo ka result ka ba de kata hinga kerpat iki kena ba kin sungo ba ban nom du mensem ban nom man thaj nong nakaleng jonga ro ngaju kersan ki ngaju persang ban long ki kirsan Yakob ruai mo kirsan kadu ki kirsan na banta ban petu ya kasap ka jongki kin ban ai mensem ya ki bakin dang la susu ban makiro kin dang ki shakmat bacha jurong kata ki nakaleng jonga la đúng nơi sai cả si hala mar we ngam nang